ka sorkar dia ha ka jialam jong ka parti BJP kala wanra da ka ainreu ha ka sni ba ar ka blong ka khatru turik jong ma donai Disember ar hajar persen hapo jong ka ying dor bar thau an jong ko India sha Lok Sabha ban pen kalana ya ka skim MGNREGA sha ka VBG Ramji ya kanela wanra da u Union Minister jong ka Agriculture u Shivrai Singh Chauhan ulo wanra ya kane ka Viksit Bharat Guarantee for Rogar and Ajivika Mission Gramin Bill ar hajar arpusan lani ka tayo tip da ka VBG Ramji barbakala donru ka jing persya ka jurbha hapo jong ka ying dorbar parliament jong ka India ban kena ba kani kalalong persya ye ka rule new for hapo bracket way jong ka procedure and conduct of business jong ka Lok Sabha shushu nagalang jong ka leng persya kala kena bat ong ba Uday Ramji ubala set yap ya Mahatma Gandhi kumta day na katagadaw bagay ka sorkar BJP ka kwa ban ay khnang ye ka kerteng Ramji namar Uday Ramji ubala set yap yo Mahatma Gandhi bat kani ka mat kala kalalong ka mat ka khruj bha ba de kran hapo joging dorbar parliament Lok Sabha jong ka India mentai ka sngi ka khatnyu turik jong menai Disember bat bagila ka no ru ba kani ka jingpen kala jog ka sorkar ka mentai ya ka skim MGNERGS sha ka BG Ramji kapau saiba Kim Shamla Buramshu ya ukpa joka judgment riu ubalong Mahatma Gandhi ubala plait lut ka India ya ka MGNREGA la pentrekam nadu usnam ar hajarsan bat hadin ar phosnam ka sorkar BJP kala wanra da ka bill ban penkalano ya ka skim kala shakri menta kumba ar phosnam ei kabala wanra da ka sorkar kongres hagdugupor kane ka VBG Ramji kala kentiu na ka chispa sngi ha ka MGNREGA sha ka chispa ar phosan sngi sha kane ka VBG Ramji badla target ba kane ka skim kan sa ai ye ka jingmentoi ye ka bun ginong sosnong hapo jong ko India khamtam na ka banta ka jingdap ka chispa snam jong India kata haus nam ar hajar saphunyo haga baro ki jaka nong kendong Kideban long ki jaka kibala roibha hanrai mentai ke sngi ke khatnyu thrik jong mata nai Disember kala don ke include tar jong ke ying dorba parliament Lok Sabha jong India namar jong ke mat hagba ka leng persya ka khiwin ban persya jo dagba kila ongba ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act kabla ainam ya Mahatma Gandhi kum ukpa jong India hanrai kani ka sorkar governmenta ka BJP kala wanra ya kata ka jing sngoper judgment riu bat ka jing sngoper party tang namar ba Mahatma Gandhi uday naga party kongres bat ba ka BJP ru kala penphainya dag ba kala ongba ya ka nu ka skim sorkar kam day ban ainam ya unu ubriu hanrai day ban ai be thik ya ka kerteng kabalongru ka jimentoi joki pajba hageleng saudong jonggeri India ka sorkar pedeng manla usnam kala ju budget lakumba prapo hundriu hajar krur ei ya gadi ka skim MGNREGA bat naga benta jonggeri ka skim ka thamai pat kata kene ka VBG Ramji nadu ude usnam ubanwan ka budget ka jongka kandei kumba silak sanpho hajar arspa prapo ar krur manla usnam hagari ka skim ka bathamai ka VBG Ramji ka donru ya ka bha ka bakrpang kum ya ki kinthai ki bom don lokshu ki briu ka don ya ka jingduna hagari khotmat ki briu ka bla palat ya ka hru phosnam ki nong bla sngi ki bla syak ino ben ki jaj ben ru rit pat ki badon ha ka jing sakta bat ya ki tu ki ranglong kinthai kumta kini ka skim MGNREGA ka bla penkala menta sha ka VBG Ramji kila don ki rules kiba kani ka sorkar ka mamenta kala penkala kum ka nuksa kalong kumne ha ka MGNREGA chispa pesan ka baitre ka dei ka ai da ka sorkar pedang bat nyo posan pesan pat ka baitiar devan siu da ka sorkar pedang bat ar posan pesan pat devan siu da ka sorkar jala hanrai menta ha kani ka batmai ka tip da ka VBG Ramji pat
kalong 100% on ai de ka sarkar pedang baro bat wages bat material bat 100% bat on suhi da ki sarkar jala bat wages bat material hanrai sha ki tu ki union territory bat ki jala ki wa khamduk kum ka jala Meghalaya ka jongi pat ka sarkar kami kan ai khandai 4% but wages but material but tangsi 4% on ai de ka jala ya ka wages but ka material but ki don ro sibun ki jingphar ba ki jingkala ladeng yanujor hapdeng jongka MGNREGA bat kane ka WBG Ramji scheme ka bamenta kumta gre ka jingpen kala no joka sarkar BJP ya gre ka scheme jongka MGNREGA ar hajarsan kapla wanra da ka sarkar congress hagatu ko por kala penbitar bat pensgo si omshu tangi ki MPs ki ba don haga lyang persha hanre ki don wat ki MP ki ba don haga lyang joka BJP ru ki bla sosi bhai ya ka mat tangba kimla banlei ei namar ki don bat ka sarkar hanrai lingba jogre ka senjam ka wanra ada ka sarkar BJP ka jinglong jingman joka BJP ru kala sedang ban plot namar ki don bun ki MP ki don ha ka BJP ru wadla kim kwa ban kuran persyaru ki don ye ka jingpen ram halor joka jingkwa ban penkala kerteng dagre ka sarkar NDA ka balai naga MGNREGA sha ka WBG Ramji ayu pisngau halor jongre ka jingpen kala kerteng joka sarkar pedeng lingba ka jelam juga parti BJP naga MGNREGA sha ka WBG Ramji snobha sakumen kublesibun tat hadu bikendu hagu wipat ke video